Uba adalbat kum UMLA ula lengok bami hadu laispa sau artli kilong yeng. Bu jingkeli halor kisispa san pupra. Bat ula ongru. Ino ya katem yau molong kum bakalong lada ya pin. Ap ya ka WPP kan sawan ha kabor. Bat kan sele ya ka kamram. Kat kum ka kubor ha ka sipo terik unok pra. UMLA ka Voice of the People Party WPP na North Shillong ba adalbat nong rum. Ula ong ba kan ba. Ya ka sorkar jela ban ino ya kamat halor katem yau molong kumba kalong lada kadang hap ban ya pin bat pendem hakmat kinong song sinong ki besong basa ha katei ka jaka lada ka sorkar kadang hap ban ya pin ban pendem kum ki trayeng hakmat kinong song wai ino kumbalong don kam ban kta ai ap ba ka WPP kan wan ha kabor bat ngin le ya la ka jong ka kamram laong u ba adil bat nong rum. Haba kan tho ya ka sorkar halor tei ka banta uloong ba sisin ka sengi baro ka jaka la long try da kipat ba Henry la iPad ya ka jaka sya ka sorkar ban pendon kam na ka banta ban syakri ya kipat ba haba ye dei bat ka jingjia hatem yeu molong ka bang kimi lanti bakan poino sya ka jingye bek ka bas ngosi kalong ngan pen kan mau ya ka por kisnem bala lek no lami ka jingken ba shispa prap sautli kilong ying on pen kan ria nan them yang molong syakwatar ka Shillong Municipal Board shispa arpupra kidai na municipal bat san pen riu na kiwe kitnat rikam ulong ha kowe ka liang uba adel bat nong rum ha ba pen pau ya ka jing lengo halor ka jingmi ilai spa sau pu artli kilong ying kata sa shispa san pu pratli na ka shispa prapu sautli ka ba ka sorkar kan sa aja ka na ka banta jongki ula bu jingkeli kidai ki ai ngas ngausi ngau thang ka mansim kalong ba balai ki briu jongi kilong kum ki nong song wai hala ka jong kari balai ngim pendon kam ya ka bor ka ikhtiar kum kita kitrai jela kum no banle ya kita ki nong song wai la ong utei unong mi khman ha bakren halor ka jingdu nong la kalong hasorne khaput UMLA ula pen kan mau ya ka jaka ka ba arpoin arp khandai square kilometer ha ka thain khana para piling kata ka baladu ei syaka asam ha ka kella ka baningkong jong ka jingya kren pen bejput pendapat sa ka sorkar ka kular ban ai sa iwei point sau akar balai hadu katno ba mangi ngindon ka jing sngosen ei na ka banta kiwipan kini kidai tangki nong tre jong ka sorkar laong uba adil ban nong rum syusyu haba pen kan mau bahaka khat arterik jemang menta usnem ula aipor ya ka sorkar ba unle ai hi dalade ula ong ba namar ka jingmi jong ka mat halor ka bha thungkam ba layalam da unong yalam ka WPP uba art dan milar basai mon ula hap ban sange no suwa naba kane kalong ka ba khamdon kam na ka banta isamla ka jela ha ba kan tho biang ya ka sorkar halor ka jingbom la ban pen kan ria ya kinong song na them yeu molong utei unong mi khmat ka WPP ula ban rap le se ka jingya kan du ha kini ki khendiat sngi bat ka kular ban ai sa iwei point sau akar kala bandai sa ko wei ka jing pen be namar ka jing jan jong ka election MP bat MDC sa ko wei pat ka khubor ha ka sipeu trik no pra ka lai thu ka sorkar kala debrai ban ai jaka sorkar syakriu simen persya jur ka WPP ban ai jaka sa iwei point sau akar ya ki basa atem yeu molong ka Voice of the People Party WPP ka persya jur ya ka senjam balasim da ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance MDA ban IA ya ka jaka ka bahe hadu iwei point sau akar hapadeng ka sor Shillong nalor ka point sau akar ka baladon lepa ban pensa ya ki briu na them yeu molong ha ka ba bun naki kiladai lupa kibasa bian ha ka jaka sorkar ka WPP kamdon jing ujor ai lada ka sorkar ka ai jaka sa ya kinong tre sorkar ki bedai hok bansa ha ki yeng sa jong ka sorkar kat ba kidang tre ha ka kam laong ki udkhot ka media cell ka WPP Dr. Rusiwan Sangpliang ha ka kerwo khobor ha ka wei ka liang uloong ba ka jing ai jaka sya ka tei kiriu simen kalong kabom la ban pai phang namar kalong syabar na uput jong ka an bat kam don jing pensai ka bat kena na kaliang sorkar halor kene ka banta
la ban kedau hang ni ba sorkar jela ha ki por balalej kala dep rai ban ai ya kinu ki jaka sorkar sya kiriu simen henry menta ka kentipan ka jingsim jong ka sorkar ya ka ne ka rai ka balong da khongpong ya ka ka bala dep rai teng ulaong na kaliang doktor sang pliang ulaong ba ka sorkar MDA kadai ban pen inuksa hangno ka juai ya ki jaka sorkar sya ki briu jong ka jela ki beduk bat ki bom don jaka puta kumju ki ba don kam ban yo ya ka jaka sa hatu ka sorkar ha ki por bladem kala juai jaka ane yeng sa sorkar sya ki khun ki ti ne ki bah yeng hasem jong ki nong tre sorkar ki pach ba jong ka jela ki kwa ya ka jing pencai ka ba Song dong rim halor kane ke jingle palat put na ka sorkar ulaong. Kublai sibon ngin sai siampat ha ki wei ki video.